Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kahima nong lang Sardarship haringkat kajing senran lang jong General Secretary Kahinyau Tribe Youth Council West Khasi Hills District haka khat khandai trik uleber arhazar arpulai kila lej benya kendu yo Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District uba Garrett LSN Dykes ban pan jingarap haka bayadai kajing syakem jong ki arngot kinong song shnong jong ka mal chapara haki pulit jong ka Assam. Userdar kanong lang uba polas nyang lang haka jingkran bekila pathai kubor ulaong ba haka step jong ka khat nyau trik uleber arhazar arpulai haka por kumba shibaji ai minstem ki pulit jong ka jala Assam kila kemno yau chewan sangma lembat yau kun jong u halor ka jia ka balami haka khat saw trik uleber arhazar arpulai. Uba nyang lang ulai thuru bau chewan ubala buat kiat ula sya patan jubor hakilong kami ki badan kumba sangut AA shamadan school jong ka shnong bat kila syok kila dan eu hadu ba unda place nam kat ba ukun jong u chewan ula let menyarap man perlat yala ukun na kani ka jingja kalawan rapat sai ka jinga ka jia hapring ki pat ba ki baya sya ya ka Assam bat ki baya sya ya ka Meghalaya. Syu ulai thuru ka ek bala pelengo ikipat ba ka de hadian baki pulit Assam na boko kilawan poi ha ka te kapor hendrai kem shim la kem yanu ru kat ba ha ka ni ka step kilawan ban kem yakini ki arngot shikin bat hadu menta kinang thwet ru yaki arpunya ngot ki wei pat kinong song shnong haka bayadai bakani na kilang Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ulai thu ba uladap banya kren bat ki bor pulit ka West Khasi Hills District bakin le yala ka jong ka benta ani ko ai nga kwa ban thu ya jinjia ko la jia thang chi ha Western Masapara kade po yang West Khasi Hills te rong jingjia haga jan mit simbaar umot ba gelong kan itu kisnong kebaya di po ai di dalam kita di po ai ya din bala po ai umot ba kilong kumi badai biasa yang sa Assam te kilawan patan jebore i ba kila syok ban misal i so la misal je kalawan ta we u kunum jong i man ya dai i na kata jam sao te hakata ka por mot ba kem semla ki polis jo ka Assam ki lawan lang ta polis ko ta hakata ka por mot ba kem sama kana polis te ka basmosi kalong ba adin kata mot ba ka step por sibije setengah itu ki lawan ban kem no ya ni chuas check apa te adin nata te saya kunum jong la syakem din la kem jadi nata muda kila don kene kijing ki bala don list hapo ke polis jong Assam dan nyungut ke depan ban kem jadi nata muda mati dia kita ki aru kila ra ke Assam saya kenal Assam saya kenal boko jadi nata menta muda ngilalai na nata kan ke kam ngilawan mana ini berdisi nta kasih apo disi ula ba ya kan kam ngala forward sawu SP ban le badon kam ya ban ajing to sawu ban ya kren bad ajing to sawu polis Assam ban transfer ya kan kis sapu maganya kalau kelar tam taksi na kalian dumi kum ka SYC West District ni so dapra si sokya ha gidi ka jinjia na ko por ha gidi ka jinkin bor ki polis Assam ki dong song ka enggak hajiri ba itu salah jom di dia julap ba man kapur ba tulis Assam di kamle dembori ki bri di jami di nak lang jumi kum ka seng so kya bhai ka di jimi dembor di tulis Assam ka ba suwan kem ki di ka mut ha kapur ba jia pat kim kem ka ba hadin pat ki kem di sakawi ka ba susi kalong ba ladon ka ba arpin ngut ki kimban sya kem ha tulis Assam ti kani ni kum ka seng ni yo iba ka daw baro ka David na ka don hi ka jing ya shrut ha ka bidi ba ka jing ka kambodar la dang ni perkhat ngi nomor ba hang ni nomor ba kini ar group ka don ka ta ka group ka ba la shot u to we ba di chuan sama ti ni ko mot ba ki ni pat ki bring su thu ba ki kwa ban nan ha ni ya ti nak ta ka daw ko mot ba kini ki bring ba bakwa ban le sa Assam pat ikwa ban thau kino latang ban yo ban pen smik ban sang snong ti na kleng ti ko sing is ban tujuh ya ki bor yang district ba kun jo ya ka sarkar ba hak bedi ba ki bri ki ba sa bodar kala dai ke por ban ai ke ji
beda ke bapura kenang ba kana mara jing susi jing sha le don bor ba ha bedi ba jing sha ken ni arngut ni cepat itu bor jing distrik ba kin le ban polai no amar ba pada kan wan siap yang kumni kan sawara yang jing susi ta di jing kwa bin sen karena kalian jing kum kaseng ni kwa ya ka surkat ba kan le ban tebik no amploi ha bedi ba put sam pada jing tebik tu kam dei ban ta di kinong song kita sa abodar ban ikan melu ba ka surkat kan le kam loi ha bedi ba kan